Ka Green Tech Foundation GTF hapo ka jingelam u chairman ba H Bansiudor Nonglang ha ka South Tarik Rempang kala lej ban yakendu ya CEM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo ban dawa pensange ya ka jing INOC ban penkala ya ka nong Khlem Wildlife Sanctuary syaka Eco Tourism Infrastructure Project kabalatei ha ka jinglut ka ba arpulai krur tengka Hakajing kran berkilat patai kubor uba H Bansiudor ulaong hakajing shisha yakani ka mat ladep ban khang hendrai balai pat dang don biang ki bakwa ban khle biang hakajing kran jong ulaong ba da lele ka Green Tech Foundation kanom ailat ban kata yakani ka Wildlife Sanctuary nalor kata ulaong ru ka jingwan ban yakendu yo CM ka dei hadin ba ka foundation kala yo ka shiti lengba u project director jong ka DRDA bandon ka jingya tai halor ka te kamat haka kharpra tarik rempang kabala khot ka foundation ban shimbanta halor kani ka jingya tai di ka jingwan kendu jungi ya CM menta kasngi ka dei nomor ngatarangi kan mau ya ketika Eco Tourism Infrastructure Project apa nong Khlem tahun ni senam beladap kabarated 23 crores kadai kamat kaba kamdai syuk tang kamat jong Green Tech kaba yang pan persya halor ka jing temu bantai ya tak jing tei hang tei apa klau nong Khlem Wildlife Sanctuary kanai kamat kamdai kabangin tang ya keren sipun baru pajba ulai atip baru kinong syong ulai atip ha ka por berlap hipkan mau ke petition ke bagi assign kita ki balong against ya kata project yang tei la palat buat yang sipo aja di kaipat ke bak kenlong biang yang i menta kasngi bangin haban keren bangi haban mi pajba biang halor jong ni kamat ngani thu ya pi ha ka artarik ha kapoi gawe ka city po office jongi napo di RDA nong po berla assign ya kani ka city da i project director bat laong ba ha ka khatra tarik jong menta ubenai lakhot biang yangi sya kawai ke meeting hang tei hapo nongpo hapo DC office bat lakhot ru ya ka tourism department nang ta lakhot ru ya kini ki DFO jong ka East Khasi Hill bat jong ka Ribhoi nang ta lakhot ru ya ki Shnong ki badon ha tei ki area tingingim don kam ban kwa ban keren sibun lor jong ne hendrai tang kawai mi kwa ban ong Baya kanong Khlem Wildlife Sanctuary ya ketika Eco Tourism Infrastructure Project kepada 23 crores kabakimut ha uni usnam arjar pusan banwanra ya kita ki e-factors experiences limited neki ki company banwan tre yang tei ya kane ladap close ya kane subject ni ladap penkot kai kejing temu bat kai kejing kwa jong kini ki bro menta ban kli biang ya kane kamat dalilai kumbangi layang nadu ningkong bat ngi pen mau biang bakan ngajing persya ia kata ke project hang tai kadon la kanong rem pikwa ban penlong ia ka nong Khlem Wildlife Sanctuary kum ka Kazirangga ka balai spa square kilometer ski don hang tai inong Khlem ijongi idon palat ia kalai pau square kilometer kawai ke badon kam hang ni ngi de ban sung thu hak hasi jain tia lai ngi don stang arteli kita ki Wildlife Sanctuary kawai kadai hang tei po narpo Wildlife Sanctuary PUE kisiman plan hang tei nginialan le yu ya kata kisiman plan hang tei kila thet im pej ya katai ke area kila kentur kila thom na kabor kimarat hang tei ngam tharai kendang la ban song slam menta da kaju karukom himbut banwan ra ya kini ke spa ki corporate ban sedang ban nyon biang ya kanong Khlem Wildlife Sanctuary ngila dap keren na kabasay la da pikwa yangi bangin lechong da kitan nang tei ban penlong gajing ya ki ru ngilong gi baklo la da pikwa yangi bangin penki ya kane kamar se sin ru ngilong gi baklo hendre ngila dap keren na du ningkong ya kanong Khlem Wildlife Sanctuary bapin penlong kajaka shimet la ne bukin kwa ban yo kam trai manomno buat posneu keletno ya kane kamar bat khat pratarik na kaliang gajungi ngila keren bet kabasay ba khoi ngin lech sa kajing ya ther hang tai hendri da kababurom ya barok ki bala syak khat sobha ka project sngobha kan mau bakani kamat Eco Tourism Infrastructure Project jong kanong Khlem Wildlife Sanctuary kamdei kamat ka persya tang mano barok unong sung hapo ka jelame klia ubabun ula yang bawat kta ya kayeng jong kimrat wad ya kwa bantai ya kita skywalk ya kita ki resort wad ya kwa bantai ya kita ki jaka jong okai jong ki la da pikwa bantai da pidon ka ta pisai spa krur ya thet shano
rewat lik thom na kabor ya kanong kelam wildlife sanctuary ni sngu khia bah halor jong ne kamat bat ka dei ka ei ka bapen bitar bah balai bidang kwa ban plit biang ya kane kamat tengi ke jingi kendu ye CM menta ka sngi nomor ngi sngu thu baka ka HADC ru kadon ye ka benta ka bakrau ban kabat kendo bat siapa ka tei ka jaka lada ki kwa ban ya chakmat kini ki breu ki hap yo ru ka NOC ka clearance sang ne na po ke HADC tingila request ngila keren ye CM ban nomor baka shiti ka bapha na po District Rural Development Agency jong ka Ribhoy District ru kila address yo secretary to the EC secretary to the EC jong ka HADC ka bamut kin sadon ru ki representative ha ka khat pratarik ki ban mi khmat nang ni ye ngi wan ban ye kendu menta ka sngi kalong ba lada kalong sakum no kum no ru sngu bha sngu thu ba kanong khlem kam dei bala shuya parcha khle biet kimat ong kita kinong ong ba kat bawan kita ki development ki shuya parcha are lada hayeng jong pi mentawan pen prawan ban daki bulldozer daki JCB wan kendang pisha se pisha ban kinwan pen prai ka ying kasam jong pisha ipnya syong pnya sa wala sanctuary habang yung ka sanctuary te sakawe ngide ban ken mau ban haban ban biang bakanong khlem wildlife sanctuary kadai ka protected area katu ka saudong jong ka klau mene ka sngiru ngidang yawan na situ ngidang men last week ru ngidang yawan na situ nomor kisu kya ba light na katu ka protected area shabar jong katu ngatrai nadu 5 kilometers ter kadang dei ka eco sensitive zone hi but lada ngambakla kanie ka nong khlem wildlife sanctuary rei hauar hajar khatnyo na kaleng ke MEF CC kala notify ru kum kate kawai ka jaka best protected area jaka nong khlem wildlife sanctuary tikibun ki bangang ong ye pingin sedang ya keren bang ne khamat henrei tang kawai ngi syukwa biang ban pha ka khubor prayo ya kani ka meeting ka bakin sa convene haka khat pratrik jong ni banai MTM nginwan ka meeting jong pi tang ba MTM but sakawai ngi sultanat ba nakaliang ka nakaliang jong CM ru ila ya keren mat ngi da jing suthu hi ba nakaliang jong EC ru ki suthu nomor pi haka tu kapor haka hau banai April dengan makla last year 2025 kadon ka jing submit petition jong ni hang ni apo hakapor ba idang di ba syam tumi CM te hadin ba ma ila mo indon shu ila wan no da ma tingi remind biang ya katu ka petition kan kenang bahkan nomis ka communication hang ni ba ngila yang man percaya te katahi na kaliang jong Green Tech Foundation ngi sukwa ban penkut hang ni ngi kwa ru ban pentit bat paru ka kubor sya ka DRDA nongpo hong tai mano ba kin shoy je pi ban pha convene meeting bi mano ba pen bor ye pi ban pha lum biang ya kita ki ba keren ban yada ya kanong khlem wildlife sanctuary baik ka Green Tech Foundation habang isyem mi kanong kamat kadibet based on research finding kadibet fact and figures ngim ju syem khlem ki data ngim ju syem hiru hem kino ki jing ti dia jing wat dia ti ka jing persya jongi ya kanong khlem hi kadai ka bangila pet ya kamapru ba kita ki jing tmu ki bakin tei hang tei po nong khlem wildlife sanctuary kendai ki bahaban penrung ki haban ti ki haban don kita ki noise pollution ki haban don kita ki construction ki bahaya ti kubor ka ba khadu kalong bai ba MTM sange no bat klet no wat po sniu shu ya ka eco tourism infrastructure project hapo nong khlem wildlife sanctuary nomor ki pajba dalele nginom ayla bat nak kile da kaboru ngirong itep kumno bania chakwa